Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Acting Rangbah Shnong jong ka shnong Nohwet, kaba hap hapoh ka Pynursla Civil Subdivision, ha ka 23 tarik mynta u Nailur 2019, u la wan pynshai paidbah ba ka jingkynnoh pyrshah jong u Rangbah Shnong barim u Bah Boswell Khongthohrem pyrshah ïa ka jingai jait Khasi da u Bah Macklin Herman Khonglar ïa ka kurim lajong kaba dei na ka jaitbynriew Naga, ka dei tang ka kam shimet jong u khlem ka jingtip jong ka dorbar shnong. Namar ïa u Bah Boswell Khongthohrem la pynkheiñ na ka kam rangbah shnong naduh ka 30 tarik u Nailar mynta u snem 2019 da ka dorbar shnong. Ha ka jingkren bad ki nongpathai khubor, u Acting Secretary jong ka shnong Nohwet u Bah Hira Singh Khongsdam u la ïathuh ba ka dorbar shnong Nohwet ka la thung bujli da u Bah Collington Khonglar kum u Acting Rangbah Shnong, bad u la ïathuh ruh ba ka jingïai kam rangbah shnong u Bah Boswell Khongthohrem hadien ka 31 tarik u Nailar 2019 ka dei kaba long beaiñ bad ïa kaba la pynrem ruh da ka dorbar shnong hi baroh kawei. Ban pynshai halor ka jingshah kynnoh lyngba ki social media bad ha ki kot khubor ruh kumjuh da u Bah Boswell Khongthohrem uba dang kam ïalade kum u rangbah shnong wat hadien ba la weng noh ïa u ha ka 31 tarik bnai ba phra 2019. Kine harum ki long ki jingshisha. Naduh kaba sdang ka dorbar ka la ïaid beit ïaid ryntih khlem kano kano ka jingkulmar ne jingpynthut kumba la kynnoh da u Bah Boswell Khongthohrem bad i Kong Briar Rose Tynsong. Kaba ar dei ha kane ka sngi 31 tarik bnai ba phra 2019 ba ka dorbar pyllun jong ka shnong Nohwet ka la weng noh ïa ka jinglong rangbah shnong jong u Bah Boswell Khongthohrem namar ba u la pynkheiñ bad khlem burom shuh ïa ka riti synshar constitution jong ka shnong. Kaba lai ka mat ka jingshah kynnoh pyrshah u Bah Rangkynsai Khongsumi ryngkat bad ka ïing ka sem jong u baroh kawei. Halor kane ka shnong Nohwet baroh kawei kam don kano kano ka jingtip shaphang kane ka kam namar ba kane ka dei tang ka kam shimet jong u Bah Boswell Khongthohrem. Boswell u kam ba ka dei ka nong Nohwet kaba shim biang pyrshah ïa kata ka kam. Ka nong Nohwet pyllun baroh kawei ïa kata ka kam tip. Lada ka la tip baroh khlem rah ka dorbar shnong. Ka rai jong paidbah ka dei kata. Hynrei u shu wan ban shu pyni lyngba ki lad pathai khubor ba ka nong Nohwet baroh kawei ka la shim la ñiew la shim la tang ïa kata ba ka dei ka kam pyrshah jong ki. Hato ka long seh kaba shisha? Ha ka riti synshar shnong jong ngi ka long kano kano ka kam kaba wan sha ka executive committee jong uno uno u rangbah shnong kaba ktah ïa ki paidbah mynsiem shnong, u rangbah shnong um lah ban rai shiklieh tang lyngba ka executive committee jong u dei ban rah sha ka dorbar. Hadien ba la pdiang da ka dorbar kano kano ka kam ka long kaba ïaid beit. U khlem pyntip, u khlem rah sha ka dorbar, u shu rai hi ma u kum u rangbah shnong shimet. Ryngkat kita ki dkhot jong u bad u ïalam ïa ki kynthei shata sha ka dorbar shnong. Ka riti synshar shnong jong ngi ka pat don kaba kum kata. Kaba ka don. Tang ki shynrang. Kaba ka don halor kata ba ym shah ïa ki kynthei kam don, hynrei tang ba ki kynthei ïa ka riti synshar shnong jong ngi ym shah ban wan dorbar. Ki la dep ithuh ïa ki ba ki dei kita ki seng kynthei. Ba hapoh kita ki VO lane kita ki village organization lyngba kita ki self help group. Ka shnong ka la dep ithuh ïa ki, la dep mynjur ïa ki, la dep jied ïa ki, ithuh ïa ki, ïathuh ïa ki dkhot ïa ki. Bad ka shnong ka ju don mynta ha man ïa ki program ki don. Ba pynkhih ïa ngi, kaba pynkhih bitar ka jingmut jingpyrkhat ïa ngi ka dei kata ka 28 tarik ki ai shithi, 31 tarik khot dorbar. U khot sha ka dorbar pyllun jong ka shnong Nohwet. Hato ka dorbar kaba mynno la lum ïa kata ban rah sha ka dorbar shnong pyllun? U rai tang hapoh ka executive committee jong u te. Ka dorbar pyllun bad baroh kawei kam pat tip te ïa kata. Na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ngi tip ïa i shalor kane. Ban ong ba ha ka kyrteng jong ka dorbar shnong ngi leh ïa kane ka kam. Kane ka kam ka dei ka jingïadei hi jong kata ka jait Khongsumi bad jong ka, bad i Bah Boswell Khongthohrem. Kam dei shuh ka kam jong ka dorbar shnong. Namar Bah Boswell um lah shuh ban pyndonkam ïa ka dorbar shnong namar ba i la dep hap ha ka 31 tarik. Kine ki kam baroh ki jia na ka 31 tarik. Ha bnai September, kam dei shuh ha bnai August. Te ka mut na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ym don shuh kata ka jingtip halor kane ki. Mong tang kata tang tip.